Messi is fantastic guy, he's fantastic player. He's in history of football. Ha kaba khatduh, u Cristiano Ronaldo u la mynjur ba u Messi u dei u blang lane uta u GOAT, greatest of all time, hadien ba u la ïohi ïa ka rukom ïalehkai ba shyrkhei jong u Messi mynhynnin ka miet pyrshah ïa ka ri Croatia. Ka ri jong u Ronaldo, ka Portugal, ka la rem noh ha ka quarter final pyrshah ïa ka Morocco, ha kaba ka ri Portugal ka la rem da 1 la 0. Bad shuh shuh ruh u player jong ka ri Croatia, u Modric, u la ïaroh ïa u Messi ïa ka jingshyrkhei, ïa ka jingtriem jong u Messi, ba u la ong ruh ïa u Messi ba un leh bha na ka bynta ban pynrah World Cup ïa ka ri Argentina. Bad sa na ka liang jong u coach ka ri Croatia, u Dalic, u la ong ba ka ri Croatia kam long ei ei lada la pyni shisha ki sap kiba shyrkhei kaba u Messi u don kumba u la pyni mynhynnin ha ka jingïalehkai jong ki. U player ba pawnam jong ka ri Brazil, ba la pynrah World Cup ruh ïa ka ri Brazil, u Ronaldo, u la ai khublei ïa u Messi, ba u la ong ba u kwah har har ba u Messi un pynjop World Cup mynta u snem ïa ka ri Argentina. Bad sa na ka liang u player ba pawnam jong ka ri Ireland, u Roy Keane, u la ong ba um nang shuh ban kren halor u Messi hadien ba u la ïohi ïa ka rukom ïalehkai u Messi mynhynnin ka miet pyrshah ïa ka ri Croatia. Bad u ong ba um don ktien ban kren ei ei, hynrei tang kane kawei kyntien, bad kata ka kyntien ka dei ka kyntien "Wow Messi". Bad sa une uwei u player ba pawnam jong ka ri Brazil hi, u Ronaldinho, u la wan ban sakhi ïa ka jingïalehkai jong ka ri Argentina pyrshah ïa ka ri Croatia mynhynnin ka miet. Bad hadien ba u Messi u la thep ïa ka gol kaba nyngkong lyngba ka penalty, u Ronaldinho u la thap kti ba u la ïeng syndon kum shi bynta ban pyni ïa ka jingai nam ïa u Messi ha katei ka miet.